Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun ya lekai bapau na kajila ka Shillong Lajong Football Club bat ka kinhun ya lekai jong ka Assam Rifles Football Team kin sahyar Madan Mawkaton West Khasa Hills ban ya lekai Pyrshah hagalimpung ya lekai bashisngi yak belatip kum ka one day football match yak ni lapintikna da kinong yalam jong ka Mawkaton Sports Club hak ba kiloong ba ka Mawkaton Sports Club ka bentip shikipat ba bat ki riu it football jong ka dong bat ka than hi barok ka wei ba ka Mawkaton Sports Club kan pendong ya lekai football ya ka belatip kum ka one day football match hapdeng ka Shillong Lajong Football Pyrshah ya ka Assam Rifles Football Team haka at potri ubnai risau arja arpusan bat ka jing lekai kan long hakapor shibaje janmiet Hamadan Mawkaton kum ta na kalyang ka club ka khot bat wer ya baro banwan ban sakhi hate sngi kum ka jing kershan lem ya ka club bat ka lepentip ru ba ka buy ticket lani ka bayrung nak benta kinong wan pet kai kanong san phau tingka hak ban kong na kaliang jongi kum ka Mawkaton Sports Club kasgo ba ban ai kublay ya pi unong san Hima ubladon lem bat ni hakane kapor ka bamanta ka Mawkaton Sports Club kasgo ban pentip chapi iway ki riu it football kadong bat ka time ka jongi hi barakaway ba ka Mawkaton Sports Club kan penlong ya ka jingele kai one day football match hapadeng ka Shillong Lajong Football Club Pyrshah ya ka Assam Rifle Football Team hak arpotrik Oktober arhajar arpusan kata hakani ka sinengkong bat ka jingele kai kan long hakapor shibaje no phai sngi kumta nakaliang jong ka club ka khot ka yawer ya pi hakate ka sngi kum ka jingkershan lem ya ka club ka jongi kabay entry nakabenta uwe unong petkai kan long tang san pho tingka kublay shibon